Parlok nongpo, pijinjar haying, hadukan, ne hajkatre jongpi, pun karo water supply, ngin penpoi ke kebakut, kebabang bat kebasinyam. Pun hau number, pranyo saunot henriu nyolai. Pun sepi penpoi bai, hajing pima, dukan pima, jakatre pima, penpoi bet ise. Da ka jing sung burom ya ka jing it ka bau blei ulat dan rengkan bat kin dong elam jong ka seng kente katolik ha ka balang shnong ha sam lem ka bawat ha padeng ki jing e ki babon ki bakum ki long kmi ki hamban mat ha ka jing ai lanti ban pentelun ni ki kam jong ka seng kente katolik sam lem unit ka badang hap hapo jong ka sting parish bat ru ka ba hap hapo ka shlong archdiocese ki long kmi ki bedi ki dong elam bat ki khot jong ka seng kente katolik jong ka balang shnong sam lem manda ka sngi la panlong ya ka jingra khe ya ka silver jubilee lane ka jing lekemen jubilee rupa hadin bagane ka sengkentei na ka ne ka balang shnong ka jam chau momer bar san snem ya ka sengkentei catholic ha ka balang shnong sam lem har bo district laseng nadu ka khandai tri ka kulal kot arjar iwei bat manda ka sngi ka khandai tri ka kulal kot arjar arpsan ka sengkentei catholic sam lem kala jam chau momer bar san snem bana panlong ya ka jingra khe ya ka silver jubilee haying mane balang shnong sam lem haribhoi district kum ka jingle borom yeng ne ka sngi la kentiu ya kalama jong ka sengkentei da mla ka thanyu dr celestine lengdo balawan poi kum kongsan ka bala longru ha ka jingdan lang jong father melansius tado wala shim ya ka banta ban kenya ya ka mas bakhut kum ka jingker khu kerdo ikene ka sengkentei bakan nangla ban pentelun ye ki kam jong ka sengkentei bat kham tam ban nangla ban lum ban lang yo paj runget ke balang ban jan se ki jing mane sekri blai ka bala longro ha ka jingdan lang jong ka president senglong kumi ka kong merisha wanyang ka secretary ka kong daya hun lengdo alangkhoi ka kong nita mary kharbani ka president jong ka sengkentei catholic sting parish ka kong marjilet kharnayor ka secretary ka kong margaret nongklau lembat ki paj runget jong ka balang shnong samlang Tegandai kan komen ko para kham tame ha kane ka si bag ka sengkentei jong kane ka samlam unit ha ka ba ma phi phirakhe ka jing dak ar pusan snem kenti kadai ka dak jong ka jing angu ka jing phiau blai kalong ngidai ban pen pau kham tame ka jing sngangu ka bakar pang yau blai ubala ya sinran ubala ai man sim kham tame ubala krashan ya phi tengah ngai ban ngatip skam bah kiri ar pusan snem kenti jong ka jing ya lenti ka jong phi kamber ka jing ya lenti ka ba paha teng ya kendu ya gi khoru ke khoram teng ya kendu i ka jing per jing mut teng ya kendu ya le ka jing kut lat handai wat hapdeng jong kata ka jing du jing kermen pat ba handai une ublei bang syakri udon barbor hasnda jenga ba jong he tengah shin ya ka kabuk siar ha ka klikmat ban ai ka jing khublei kit bok kit riang yang ka sen kentei jong ka ne ka balang shnong samlam tumama phi phirakhe kas ya ka jubilee ka jong phi ka ar pusan snem kenti to ai bakani ka jubilee ka mama phi phirakhe kan long shisha ka kapor khabangi angu yo blai kapor ha ka bangi penpau ka jing sngangu ka jing yo blai ka jing karkhu ka jong blai ha ka jor kapor ban nangi pan shishu ya ka jing ai ka bar ka jing karkhu nagi kesang ti bakang bor ka jong blai to blai bangi syakri ublay bang ibot ublay bang ngimane unang yai sinran unang yai the asai ya ka ji ai bar ka chingker khu ka chungu halo chung pi iwai pai wai kham tame ai ba kamen sim jong ka ji tali kamen sim jong ka ji e kamen sim jong ka ji long ka wai kanang yai su thit kanang yai don hapo jong pi iwai pai wai ni te ba ka ji lati ka ji klam blai klam pep ka don ka ji ma ko men ko para hadai ladang iat ringkat lang batu blai ngetip pat ba kan pep ni salak ban poi saka thong hadai bun ki kan hun ki jano bun ki kan hun balang yo se mo ki shnong nang ta ki don katok ane ki ikin ja NGO si yo se ki kan hun seng balang ki do no ka e kadau kalong bakim ben shetri au blai hapreng do tengah ngej skam bakum kata keseng kentai jong pi ke bahpok kene ke shnong ka thau ke jong pi
thì bên long nhiều lấy đầu bầu đây bộ bên lũ trong cái này cái gì cái này cái slot cái này cái sen cái trong thì tao ai bầu lấy long mau cũng tao long u tân đài u nong pendap u nong penbiang ha cái kata cái gì ấy bar cái gì kerku cái trong lấy cái năng đây bên này kersoi ha cái gì lên ti cái trong thì cái mà là cái gì tao im nang yai im tao nang yai kick nang yai sar ai bak cái mình sim trong cái gì tali cái mình sim cho cái gì ấy cái mga ong cái nang yai sụt hết hapo trong thì way by way bắt wat hapeng trong cái gì tunjuk hapeng trong cái gì cái bam thì bị cái đồ rồi ai bong play nuk la ban wan ra cái này ban wan ra kata cái gì ban wala ban wan sin wan ban sabdok yang dia kata cái gì tali hapeng trong thì te government ko para hakene kasi kendiat nakwa banya posan bat hi eknik ar tali ke cimpule ke bangela yo snow hakene kapor kabat sneng kabakan tu yang ngab ya hi kham tam e haga cikim jingi kum ki kon kristan na ka cimpule ka banin kong la shim na ka shiti jong uyanes bakhoi ka shiba ar jong uyanes kal nong ka basau ka khot ka bakhat khandai ter ka bakran yang ngab ya hi kalau ni kapag penpau senai yang abri pisapang kata kajing it kacang ublay bangi bot ublay bangi syakri ublay bangi mane uday utau ublay ubra it haduk kata yang abri api kadai lembah kata kajing it kacang kain komen kepara hak abang mengulat hau yang abri api hak kata kadur kadar kacang ka kitab Genesis kalnong kaban kong dekat kaba arpun riu arpun yau ka kran yang abri api sapang kata hakabau blay wala thau yang abri api hakata kadur kajong uhi tekane kajing thau kajong blay yang abri pi we pai we hakata kadur kajong uhi kapan pau senai kata kajing ik kajong u ban nalor kata nalor bamu u ledap thau yang abri api ko men ka par hakadur kajong uhi kajing ik kata kajing ik kajong blay ka pau senai yang abri api kadai da ka bamu upha yalo jong khun mamarwe jong hasla jokane kepertai ban long kum tau Immanuel ublay badan hapeng janga ba jong phi kata ken kadai kata kajing ik ka basna ka jong ublay ba ublay ula ik hadu kata-kata ya kepertai den halor kata kenong rem baula pha elo kun mamarwe jong u hasla jokane kepertai ka gospel jo Yohanes kanong ka ba kapalai kan riu ka kran yang abri phi sapang kata banalor kata harus sakoi par kata kajing kajong ublay halor jonga bajong pi kalong ha kaba mau ublay la kajong kasnam kaba kordor kajong halor kading na kata kada kajing kata kajing kajong ublay yang abri pi kah men kapar kamkut tang ha kiram yang sentur kajong hadai kata kajing kajong ublay yang abri pi kah men kapara kapau sena kam tame da kaba mau pi la kajong kam ha kajing kata kada kajing kajong ula uplay la kajong kai kasnam ula ay la kajong kajing kajong na kabenta ban pedim yang abri api kajat benriu kabala jot kabala pra kajat kayo se ka ki kon benriu kabala im kapop ki bala kerni ya ki ya kajing still jo kare partai ada une ublay ubadan haran bat ublay ula wan ban hiar halo kare partai ula pha la kajong kajing kajong yang abri api tekane kajing IT kajing mat bat bansim na kabata janga majpi katakai kare kajing it kajong ublay yang abri api banalor katar ko kamera pa kapara kajing it kajong ublay yang abri api kana yai kersoi man kasni tham tame kajing bu kajing u ya kayu kharis bakhui hapreng janga bajong pi kare kajing it kajong ublay te Henry ha kayo kakot wat habangilik school ro dan mahikai kisu hikai yangi ban keng ban divide ban multiply te kumno ban apply ya kata kajing keng ha kajing im gejongi pat amdan bakren nga ong kaying kasem ka bakalong kemi bat ukpa ki kenjing keng ya kayo kakot kajongki dei tang kita ki ying ki batip andakut usnam ngila khamroi ne ngila kham dap ram ne tengah bu ke jingkeli kilong kemi ha samlam une usnem arho arhusau balale pimnan kam menjubak mentah keli yala de ha usnem arho arhusau kaying kasem jompi kalak khamroi ne kalak kham dapram
Kibala ban jubab ya kata ka jingkeli ki dei tang ki ying kisem ki babu jingken. Pidan kam projector ban peni film ni pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai.